Jingpynkylla ka Indian Oil Corporation ya ka Rukom sam tenong le airshot lani gas cylinder kalapin Klumar ya bon ki Paidbah Nongstoiñ han Nongstoiñ. Wala ki tendong le airshot ki don ha jaka penlang hendrai bon ki Paidbah ki bawan ban shim gas ki hab ban lech pai thli Namar ki Nongstoiñ ki pentip maka company kalapin Kylla ya ka Rukom sam tendong le airshot. Lai thu bagi Paidbah ki bajuan ban shim tendong le airshot kum bajulong barabor ki lahab ban lech pai thli Namar laong bamenta om sa shu ban sam gas lada om padap arpusan hadu saupusan sngi nadu baladap buk bunshwa. Ki Paidbah ki lapan paru bagani jing ka deiru Namar baka Nongstoiñ ka don tangkawi ka agency ka basam tendong le airshot kata ka ailang gas agency ka babun sin kam jula ban pendap ya ka jing don kam jong ki Paidbah. Lai thuru bahakini ki kindiat sngi ka don ka jing thot ha ka Rukom booking gas ka balapen leng a ya bon ki Paidbah ki basyan ya ha ka ni ka benta ban pendan kam ha ka shat ka tiu. Ban tip company la yo ban ya kendu ru mark mat baruba kersan bor karbani u manager ka MS Ailang Gas Agency ha ka balapen shai bah ka jing shisha ki LPG ki don ha ka stock henry ka jing kami Namar ba ka jing thot ha ka Rukom booking ha ka ba ki Paidbah kimla ban yo OTP ban pen scam ya ka booking. Mensuati ni arpo sini lah ya gas ka last delivery mana ka tuba di booking kado menta Namar kadon beri Rukom ne nak kalian ke IOC ru kilapan Kylla ya ki sini adu menta ki ong badai ban adap ya ka arpusansi nak tuba last delivery pin saya ya gas ya kini ki sini jing syangi ka gas di don ka stock tang ba jingi kalong ba akaliang pan booking Namar kani ka system jengi mita ka thot akaliang booking Namar kila bon ki ba booking kumta kimya OTP tena akaliang jang piro haba iong ba lada kamya OTP imla ban ai gas yun no customer kumta ngi ya ketum kata ka jing tha jang kata ka IOC ngi ki customer pi sa setu baklar ba pi kam ai pi gas Namar ngi dan kamya OTP te pila lapi ba aka por booking ru pi sem jenjar ma bania OTP yang menta mana aja bisa pi Paidbah bala tapi kuat booking labat booking sipo baji terter kunto menit tapi niya baje OTP lada pila pin le kunta menta lada pi sem jing era na kalian ka fill officer kila ai yang solution ka ba pi ladap hi kata ka arpusansi pila ban one sim one mi hang ne apa Ailang Gas Agency berngin cek lah hatu ke kad yang pil adab na arpusansi te pila ai ka solution bangila ban subuk mangina po system pila ai lat kunta ka gas tingi dan bag stock iya bag gas tang baka syukla ka system tingi jenjari ban ai bisa ngau jenjar ban sim gas dengan kerpale pi ki Paidbah ru bad nom satu bakla ma ya se pi satu bakla bangi isu stok ka gas ni klama ya pin rai mdai ke ban long kumta Habatin Paidbah ki kishap ka shap plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka Rukom shed yaki balehi ban ai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya